Khublei phi baroh ki para kur para kha. Ha kane ka por nga don ha kane ka shnong Kyrphei, harum jong shnong Tyrsad, ha kaba shibun ki tnat seng Khasi ki ban sei ki mawbynna na kane ka jaka bad ki ban leit buh hangtai ha kliar jong u lum Sohpetbneng. Te mynta ngi don kawei ka tnat seng, kata na ka tnat seng jong ka Seng Khasi Sohiong Pyllun, ha kaba kin batai ïa phi bad kin ai jingkren kumba katto katne bynta ha kaba ïadei bad kine ki mawbynna. Ngi wan nangtai na poh Sohiong mo, na poh Seng Khasi Sohiong Pyllun. Poh ka tnat Seng Khasi Sohiong Pyllun nga bat kum u president rangbah. Nangtai hi bah pat. Nga bat kum u general secretary jong ka Seng Khasi Sohiong Pyllun. Te katno baje phi la poi ïa kane ka jaka? Hangne ngi poi mat kumba 2 bnai. Jaka ka? Ka jaka kane ka Kyrphei kaba ngi wan shaw ïa une u mawbynna ba ngin ai sha ka Seng Khasi Seng Kmie bad ngin ïoh ban tei nam hangtei hapoh lum Sohpetbneng. Halor kata ka Seng Khasi Seng Kmie ka la pan sngewbha na ngi ki tnat seng ki circle. Te ngi hangtai hapoh Sohiong ngi don haduh 34 tylli ki tnat Seng Khasi. Te kumta ngi la ïoh ban pynlong ïa kawei ka circle kaba ngi buh kyrteng da ka Seng Khasi Sohiong Pyllun. Te ngi na ka liang jong ka Seng Khasi Sohiong Pyllun ngi da pdiang sngewbha bad shuwa ba ngin wan ban wan shim ïa une u mawbynna ban rah ban buh shatei sha lum Sohpetbneng. Haba ngi wan nangtai na poh Sohiong, shuwa ba ngin mih ngi wan da ka nguh ka dem, ka duwai ka phirat. Bad haba kumta ngi la ïoh ban poi suk poi saiñ ha kane ka jaka kaba dei hangne poh Kyrphei. Te ngi la poi suk poi saiñ bad kumta hangne ruh ngi la pyndep ïa ka niam ka rukom kumba ngi u Khasi ba ngi da bat dang ksoh ïa la ka tynrai. Kumta ngi la ïoh ban ai nguh ai dem ïa U Blei Trai Kynrad uba lah uba ïai, uba la pynbit pynbiang ïa ngi ki long bynriew ki man bynriew, khnang ba kan long ka bit ka biang na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, kumjuh ha ka Bri Hynñiewskum hi baroh kawei. Te ïa une u mawbynna ïa mynta hi ngin hap ban kit ban pynshong hangtai hapoh Sohiong. Te lashai ka sngi ngin ïoh ban rah pat de shatei sha kliar jong u lum Sohpetbneng, kaba la peit la jngoh da ka komiti jong ka lum Sohpetbneng. Bad kumta ngi wan shaw khnang mynta kane ka sngi khnang ba nangne na poh Kyrphei ban leit buh ha Sohiong. Ha Sohiong un hap ban sah miet shi miet khnang ba un long trai lang nangtai na poh ka jaka ka jong ngi. Bad lashai hi ka sngi ngin sa ïoh ban rah pat de ban buh hangtei hapoh lum Sohpetbneng pateng la pateng. Jong nga u secretary nga sngew ban ong ba kane ka dei ka sien kaba nyngkong jong ka Seng Khasi Sohiong Pyllun. Bad ha kajuh ka por shi rta jingim jong nga haduh mynta kane khyllipmat ngam pat ju ïohi bad ngam pat ju ïohmad ruh ban ïoh rah ïa u mawbynna. Namar ba ka jingrah mawbynna ki por ba mynshuwa na ka shnong ha ki tnat seng bapher bapher ki la pyntlun ïa kane ka rah maw, hynrei na ka liang Sohiong Pyllun dei ka sien kaba nyngkong ba ngi ïoh ban rah long kaei kaei ba pynshai jingkynmaw. Une u maw ba ngi rah nangne dei u maw sahnam ban pynsah nam ïa ka Seng Khasi Saiong Pyllun hangtei ha kliar jong u lum Sohpetbneng, lyngba ka jinglum jinglang jong ka Seng Khasi Seng Kmie da ka jingpynïaid jong ka komiti Mawbynai hapoh ka lum Sohpetbneng. Te ka jingrah jong ka Seng Khasi ha man la ki tnat seng kan pynlong hangtei ha kliar jong u lum Sohpetbneng da ka kper Mawbynai ban pynsah nam ïa ka ri bad ka jaitbynriew junom la junom kumba la buh la dang. Bad katei kan long ruh kata ka jaka kaban pynsah nam ïa ngi ha kajuh ka por. Ngi sngewtynnat eh na ka liang ka Seng Khasi Saiong Pyllun hi baroh kawei lyngba kine ki 34 tylli ki tnat seng kiba ïadon lang hangne, ba la ïadon lang ïasynñiang ïabynhei, kiban don hangtei ha lum Sohpetbneng, ngin ïoh ïa ka nam ka burom bad kan sah junom la junom hangtei ha kliar jong u lum Sohpetbneng. Te na ka liang jong nga, tang dei ita i jingkren ba khyndiat eh sha phi. Te nga ai khublei ïa baroh ki para seng kiba la wan lang, naduh ki executive member bad baroh mar ïoh khubor na ka liang ka Seng Kmie kaba la bthah ïa ngi ban wanrah ïa u maw sah nam shatei kliar jong u lum Sohpetbneng. Te ngi la lum ïa ka komiti baroh, ngi la ïahun bad ngi la ïabeit ban rah ïa u Mawbynai. Te kumta nga ai khublei kyrpang ïa baroh ki nongkitkam, naduh ki EC member haduh ki GEC member bad baroh ki tnat seng ba la ïadon bynta lang ha kane ka jingrah ïa u Mawbynai nam jong ka Seng Khasi Saiong Pyllun shatei kliar jong u lum Sohpetbneng.